Paralok, ngan ong ngan batai ïa phi mo shaphang kane ka photo namar balei. Ka photo hi barabor mut kam ju share. Ka photo nangta ka text post kam ju share, kam ju long automatic ban share shapoh ka story jong phi ynda hadien ba phi la dep upload. Tang ki reels ki long automatic ban share sha ka stories. Hynrei ki photos kim, ki khlem share mo, ki khlem share da lade lane ki khlem leit directly shapoh ka story ka jong phi. Te ale ngan pyni ïa phi kumno ba phin leh mo lada ka photo jong phi kam share mo sha ka story. Te ngin leit beit sha ka Facebook jong phi. Nangta de hangtu phin i ïa kato ka page jong phi, nang ka profile page jong phi mo, te home page. Te click ïa kato profile jong phi kaba don sha ka liang ka diang mo. Nangta phin scroll, phin scroll bad phin lap ïa kitu ki photos haduh ban lap kano ka photos kaba phi dang shu dep recently post mo. Te ngan pyni peit kum kane ka photo ka jong nga kane mo, peit kane, lada ngin peit hangtu. Peit kane ka mut ba kane ka khlem leit shapoh ka story mo, ka khlem share shapoh ka story. Te hadien nangta phin peit hangtu kan katu kaba thoh tips for better performance. Click hangtu. Nangta de hangtu phin ïohi katu, peit phin ïohi hangtu ka la thoh share this post to your story. Te ngin click hangtu. Ngin click hangtu, de ngin click beit utu u share button, click beit hangtu. Hangtu te ka la share hi mo. Te na ka bynta jong ka group ruh mo, ba kane ka post ka jong phi ka dur bad ka text post mo, kine kim ju share mo. Te ngin click hangtu ha kato ka group ruh. Nangta de click kano kano ka group ruh ka biang hi. Shu thoh ei ei hangtu kumba i hangtu ba la thoh write something mo. Te post. Te tang kumtu ngi la dep na ka bynta jong kane, te mynta ngin wad ïa katu ka, ngin wad ïa hapoh, ngin leit hapoh story mo. Te phin i mynta peit katu ka story ka la leit mo. Katu ka post ka la leit shapoh ka story. Ka la leit hi kumtu, ka la leit mo, hadien ba ngi la dep leh kumtu, peit ka la poi. Te hadien nangta pat de lada phi kwah ban leit check biang mo, hato kata ka la dep ne em, na ka bynta jong katu. Te phin leit beit sha katu ka post mo. Kane, te ngi la lap hangtu, ngin ai beit see inside and ads hangtu mo. Nangta de phin i hangtu. Click hangtu kaba phi click mynne, see all. Te mynta phi la i mynta katu ka story ka la peit hangtu, katu ka story. Hangtu la dep tick mo hangtu. Te paralok nga tharai phi la sngewthuh tang katu mo.